ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kayak gini. Di suku di kini orang teh hajrong. Gila sini support. Kenya sengi hadir makador barshnong Mausin Ram kala yang rangba pen persyajur berwan lek nyam de kiwi jait menriu hamau jembun. Mentaka sengi ke HYC mau plang Mausin Ram zone kala mi syakmat ben ai ke jingkershan na pura ya kador barshnong. Hashwa jong gani ke HYC ha ke jingit jurip jong keseng ha santri kunai lal arajar pusau kelap ru ya jaklia kum gisentiu ke kiu kendo berin bakla bread bat buri hapok akrem mau jembun kadut bat penyang balengkin madan wat hakini kesniru. Kini kolong kat kumu kerwak kubur belapha ruba lo de stars imli ubri vice president ke HYC mau plang Mausin Ram zone. Habang Iwan manpek ngilap ban ngiyui yasibun ki kiba katkum ki kendon kiba kasnong kalabu kim ihap bat kajingle bat kajingwan jong kini ki dekhar ngalap ongma nomor hawat walala menta kasngi kapade kita kasngi ba kita ki yatra Iwan ban lek niam hone haka krem mo jumbun rei kiba ihap ki pau naduk menta kasngi ngiyui ya kejing kedut ngiyui ya kejing berat ya ki ra ngiyui ya sibun ki ba ihap bat nakaliang jungi kum kaseng ru kumba kasnong Mausin kam pediang lane kam menjur ya kene kejing le jong ginong wan jong akai banwan penjebo lane wan le kino lada dei ya kino ki kinhun ru te kum ta nakaliang jungi ru kum ka mau plang Mausin Ram zun ni ai ke jingkershan ya karai jongka dor barsnong bat kumjuru ni long kungka kenhun jongka HYC mau plang Mausin Ram zun ngilong lakloi ban ya dor rengkat bat ka dor barsnong Mausin Ram lada ki don kam yangi hakono kapor kaba ngin persya lan ngin le dakono kalenti kaba kasnong kadon kam ban le ngilong balakloi man kershan baru nakaliang jongi kum kaseng ni ai ka keruo ka besai namar ba ngila sengutu manakaliang jong ka dorbar senong Mausin Ram kam simla ai ya ka NOC nabenta ka jingwan jogine ki yatra hakate ka sipo khatui tarik tenri mentang UI ngiloyo jintip ba sate saneng ki thanlang yong kaladon ka jingpen kre ka jongki bakin wan hangne hapok ka krem jubun ka sipo khatui tarik kumta ngi pha da kane kro ko besai badai lele nginum dei ban ailat ye kenturu ye ki snong ki ba marjan ki badon sate seneng bangim dei ban ailat ban wan eurot ya ka hok long trai jong ka snong Mausin Ram namar gi sutu bakane ka kane ka jaka hangde Mausin Ram ka dei ka jaka ka bakar pang bat ka dei ka jaka ka ba kentang jong ka snong ka Mausin Ram ka khenkor nadu kipor kulong kuma nadu kipor kiba handai hentai ki khen kerpang bat kumta kibu kerpang ya kane ka jaka kelada don kibor kiba nabar kibawan ban eurot ya kane ka jaka ka bakerpang bat jaka ka bakentang jong snong Mausin Ram lese kan long ka jing susi ya ka snong Mausin Ram hi bro kowe te kumta nakaliang ka jongi kum kaseng kenturu ya kibor badai pej jong ka district bakin burom ya ka ka ba ka snong Mausin Ram ka don bat ya ka ba ka snong Mausin Ram kalarai lengba ka dorbar hapo jong ka snong Mausin Ram te kumta ngi kentu ya kibor badai pej jong ka district ba kidei banda perkat arsir ba kidei ban burom ya ka ba ka dorbar snong Mausin Ram ka don ban bu lane ban pensa pateng la pateng ya kane ka krem hapo hone hasnong Mausin Ram.